Ayu yu belai lingba ka jingir khu jong trai ya ka jim jongi ubal ai yangi kani ka long riang ga mar riang mangiyo ban syakri yu trai bo belai haru ani ka por ka manta songu ya ka jingir khu jong trai ya ka bangiyo ban shim ya ni ka tien jong belai ya ka ban pen poi ki yeng ki sam ge jong pi ngai khu belai ya pi wei pi baro ka ba shakor ya kani ka jing sawa ka tien ge jong belai ki ba shakor ya ni ka jing kai ka tien jong belai bar ngai scam trai unyo ban ker khu ya ki yeng ki sam jong pi unyo ban ker khu pi ba shakor ba lingba kita yo syakawai ba kata yo pinang yo ban yo ya ka jingba mensi ma ka jing em jong pi haki long yeng long sam jong pi ba pin yo ya ka jing kai ka tien jong oblai lingba ka ni ka klip mat ani ka por ka manta ngadar menya sama pi na ka tien ka jong oblai ya ka bangin ya pet lang ya ka di tien ka ong hapdeng ka klam bat hapdeng jo ka jing e kumnu ngan wat yo trai kumnu ngan wat yo trai hapdeng ka klam ba ka jing e kumang itip aka jim jongi ngia kendu shibun ki jing e aka jing long brio halaki jong ki bagi kendu kidon ka yeng ka e per ka wai par ka yeng aka jing kendu jong jing e ka jongki kidon ru ki brio ki per ki wai par ki brio ha jing kendu ka jing e ka jongki habangi pais pangki di ki benta na ka jing ka tien jong oblai kidon ki nam sniu kidon ki jingale kidon ki jing e ki bagi kendu na ka wai ka yom jong jim jongi nrai ka ni ka jingkli ka wan kumnu pin wat yo trai hakum kita ki jing e bar kum kita ki nam sniu ka kitab jong Isaya na kalong ka san pusan ka khot ka ban rio ka tien jong blai ka ong kum ni wat pi yo trai ka pitang la ban syam tu kerpat kat ba udang hajan wat yo trai kat ba pitang la ban syam tu kerpat kat ba uhi udang hajan kumnongin wat yo trai hakum gedi ka por ka manta kapor ka bangi miyo pan lek jeseng kapor ngi miyo pan lek jing syakri ngila sya khangdam hagi benta baro kumnongan wat yo trai kumnongin persyaman wat yo trai kidan kuma lai southly ki jing perkhat na ki jing hikai ka tien jong blai ba kumnongin wat yo trai ka baningkong kalong bangin tip ya ka jingmot jong trai bat ban tip ya ka lenti ka jong trai ha ka baningkong jong ni ka poinman ong kumnongan wat yo trai pring jing e kidan ka ban tip ya kata ka jingmut jong trai baban tip kan ya ka lenti ka jong trai kai kita ka jingmut jong trai bar kai kita ka lenti jong trai kumnungan itu ita ka jingmut ba ka lenti jong trai ngila puli mene na ka lenong ka pesan pusan jong kitab Isaya ka khot ka ban rio ha ka khot ka ba pra ka tien jong blai ong kum ni namar ka jingmut jonga kimlong gum ki jingmut jong pi lemni ka lenti jong pi kum ka lenti jonga ong trai wat yo trai ka barang la ban syam kerpat ka udang hajan namar ka jingmut jonga kam long gum ka jingmut jong pi ka lenti jong pi kum ka lenti jonga ong trai kata kemut ka lenti jong trai kam long ka lenti brio jongi ka jingmut jong trai kam long jingmut brio ka jongi kai kita ka jingmut jong trai bar kai kita ka lenti ka jong trai habang ipule na ka tien jong blai upol ukran lengba ka jikai ka tien jong blai na ka sithi jong usnong Filipi hakal long ba ar ka basan wong gumni tu yo ya ka ni ka jingmut hapi ka balong ru ha Christ Jesu tu yo ya ka ni ka jingmut hapi ka balong ru ha Christ Jesu kai kita ka jingmut jong Christ yo ya ka jingmut hapi ka balong ru ha Christ Jesu kai ka jingmut jong Christ habang ipuli na Filipi kal nong ba ar ngi iba ka jing tho ka tien jong blai ka ong ngi ba upol hikai ba Jesu udap da ka jing skauret ula ino ya ka brom blai ula shim ya ka jing skauret ula hado ka jing yap ha ka ding pna ha ulum kalbari kata ka jing long jong Jesus ula shim ya kata ka dur ka jing skauret ba ban yap hado ka ding pna ha ulum kalbari kani de go bentah kum ngintip ya ka jingmot jong blai ublay ukwa angi bangin kup ya kadur ka jing skauret ukwa angi bangin kup kanya ta kadur jong ta ka benta jong ka jing kup ka jong utrai da ka mensiang ka bas skauret namar klam ka mensiang ka bas skauret ngim la ban wat utrai ngim syamru ya utrai ka ketien ka jong ublay ka ong na po ningkong koren kal nong ka ban ningkong ka khot ka ba arpu kundai ka ong ba ka do baro kana mile sarong hakmat ublay ba ka do baro kana mile sarong hakmat jong ublay kata kadai kan ka buram ka jong trai namar nginum la ban let da ka buram brio jongi ban wat yo trai ka do baro ong ka tien jong oblai kanom yo le ban le sarong hakmat jong trai nang ta ka Bible ka kran shu engi ublai yo le persyak yo bos ngau krau henrei ha bos ngauret u ai ka jing ai kadai bet lamba ka jing skauret bangin wat yo trai kadai da ka jing pendam jongi bangin wat yo trai kadai da ka jing ai tilot jongi bangin wat yo trai namar ngimla ban let show blade na ban wat yo try da kata ka spa ka pho jongi da ka jingdon jing em jongi nginum syam yo try da kata ka benta gin syam yo try da ka donut ka baluet
baka donut ka ba ngauret ken hang tangin yo i utrai bat ka poin ka ba ar hang ni ka bang kwa menyesam kumlo bangan wat utrai hapreng jong ni ka jing kendu joka klam baka jingle hapreng jing kendu joka jinge joka jim jongi ka ba ar ka bang kwa ngora kalong tuat yo utrai tangkum ba ni penan kami yak syatri haba ki kup slap wat yo utrai tangkum bang ni penan kami syatri hapor ba kup slap pi ngi ki briung ni penan kami yak syatri kam tam hakan ka por ba slap ni penan kam barobor yak syatri teng haba ngilet kum tu ngilet siki yo gi hat ni eno ki yo gi jongi ni eno kan hak lenti jongi ni eno ki bus ni eno ki taxi kadiri jinglong jongi nyem de bon wat yo utrai tangkum bang ni penan kami syatri habang ipuli na kaktian jong belai ki Israel sisien lai thu khanangi na kaktian jong belai na ningkong Samuel kal nong basaw kalai thu khanangi hakal nong basaw bro kwai baki Israel sisien kala penan kami belai kala wat utrai tangkum baki penan kami ak syatri lai thu khanaba ki Israel kila lendet na belai kila banyi le thama ki Filistia hak thama ka ningkong kala syarem ki Filistia banang ta kila perkhat kai ka ni ka pen charam yangi apa ki ki briu jong oblai kila pa shim ya ka snduk jutang jong oblai ban shim nadu na kata ka jaka banwan ra ska madan thma apa ki ni le thma ba ki Filistia ba ka ba ki ni le thma ba ki Filistia ka ktian jong oblai ki thu ngi bo ang ba ka ba ki ni le thma ba ki Filistia kila wan ra snduk jutang jong oblai la pen sha ka jing le ran ka ba khrau ki Israel na mar kila do no ya ka snduk jutang jong oblai la sha penyap ki Israel baro balong layap u iliru hobo yo snow ya kata kana layap ru ki briu jo oblai baro bakalong ka jingle ran ka bakrau lara fi la ban pulie na po ningkong Samuel kalong ba saud khop ningkong ter pesi i to ka jing to kana reng ni mora shibun benta reng shwan ra baki Israel ha ki teng ki wat yo oblai tangkum baki penan kam syatri ki eno oblai u eno eki ha kamaran thma baki syayap hang ta ken namar kata karang nyimla ban wat yo trai tangkum bagi penan kam yak syatri ke jongi how Matthias kalong ga bakhatsan the gospel Matthias kalong ga bakhatsan kar khot ko pra bakar khot bakhanda ga ktien jong oblai ko ongkum ni kini ki briu ki wan hajan jonga da kesentur jongki bar ki burom yang ada kar yang sentur jongki henrei ka donut jongki ka jengai nanga ongu Jesu kini ki briu ki wan hanga da kar yang sentur batang da kesentur ki burom yang ada na kesentur jongki henrei ka donut jongki ka jengai nanga dei namang ria daukan ka ja ka jing leran ki Israel namar ki wat yo belai tangkum kata kur kom wat jongki teng tegi penan kam yo belai tangkum ke syatri apor ki slap mas rang slap ki kletno ya ka ktien ya uturahi ngan kani kalong ka jika yang iru leng bakani ka jingwan jong ni ka klam leng bak jingwan jong ni COVID-19 hakani ka ri bak jat ben riu ka jong iru idan kamban wat uturahi rei idan kamban play jingmot kum ni wat uturahi ngimla ban wat uturahi tangkum ngi petan kamek syatri yo uturahi ulendet no naka ri ka jongi idan kamban wat uturahi da ka donot barok kum ong mene da ka jing sngoret barok kum nungin wat uturahi preng jong ni ka jing ni i ning kong ni wat utrai da ka jing skauret ni wat utrai da ka jing penret ka ba ni wat utrai om ken kum penan kam yak syatri ba ka balai kalong ni wat utrai da ka bang ngi don kam man eno iki aka ha ka ji em jongi isya kalong basan pusan ka de khot ka ba nyo ko ongkum ni tu ubaman un eno erak lenti wat u riu bam hok yala ka jingmut tu un pai shautrai ti un sngosen eu bat shaublei jongi namar un mapar tu ubaman un ino erak lenti bat u riu bam hak ela ka jingmut artli ki aka bangidan kamban ino ong ka tian jumlai habangi wat utrai artli ki aka bangidan kamban ino kabaning kong gidan kamban ino ya kalenti baman bat ka baar gidan kamban ino ken ya ka jingmut bam hak khat ka banyo ino ya kalenti baman bat ino ya ka jingmut bam hak kai kita kelenti baman don ga jing ong ga ong kum ni bun sien ngikum kibriu ngile ya ka baha ha ka ba syai ha ka ba pau ha ka ba i kibriu henrei ya ki ai pat ki badum ki ai pat ki ba sniu ngile ha ka ba dum ha ka ba ri ha ka ba mi i kibriu bun sien kibriu kile ai go baha ha ka ba i kibriu ha ka ba syai henrei ya ka ba dum ya kata ka ba bam sultanat kile ha ka ba ri bar ka ba mi i kibriu henrei ublai jungi u yo ilot par u ilot la dum ni la syai ha ka mat jong ublai ngim la ban ri namar kani ka rukom kan ban wat utrai ngidan ka mat ino ekelti baman jungi
Hoi ngilak ban long kibri ke bawan sejeseng, ngilak ban long kibri ke balik sejeseng man kapor. Henry kilenti baman ki wang ngimla ban ye thuis kibriu, ba kibriu kimla ban ye iyangi tang utrai batip. Eno ite kilenti baman, paino show blay utrai jongi, ngin se syam ya utrai wang tuwat ya utrai kat badang la ban syam. Kerpa dia kat ba uhi udang hajan ongga ketian jong blay. Ya syak ban ngak diat. Adon iwei jing tu khanai beret. Hai ni jing tu khanal ong ladon uwei ubriu. Uni ubriu basmat syakajing syakri lalu kapor bodang khna ula lek ban syakri ban lek jeseng man kapor henrei kat unang san unang he bumta ula sedang ban kiu kakam gajam basang biang usang ban kiu akayok kakot usang ban kiu akaspa kajing don jing em juku baro maka banang kiu kumta ula uru unang jengai na ublai udang jengai da jing syakri unang jengai na kata kabenta ban phai sho ublai ladon uwei ubriu bolong usyakri jong ublay hataka jeseng ubolong ru utuman basan u elder jong hataka balang ula wat ya uta ubriu kat ba unang wat uta ubriu nang penjengai u uru uyai wat syai wat re uyai penjengai bat umla banyak kenduk syu kumba kat tu kat ni tuli gisnam laong ba om ju don syu kata kontak lani ka jinga phone lani kata ka jing ya kren na preng ge jongki ula jengai bak labak nautrai ula jengai ru na usyakri jong ublay kan ini jinglong ngajong ni ubriu henry syak ban nga ngin yipet khniat hakawai ke sien kat bau ni ubriu unang kiu saprang komta ukhun jong ula syapu hau beseng ukhun baret jong udan langut ki khun re khun baret jong ula syapu hau beseng baka bodang syapu hau beseng komta ula sumar balik sumar syaki hospital per henry amdan bala syu ban sumar u barok kila kerngak lot ki khlie barok kila mut bakanum la ban le ai syu Balakum kata kapor ula duk jingkerman. Uni ubriu na penega jing duk jingkerman ula kenmau ya syakri jong ublay. Ula kenmau ken ya tau ubriu jong ublay wajib wan ban ayu ke jing slok. Ula phone u dak telefon ban khot u. Wang so bahasa wan syai yang jongi. Habau tau ubriu jong ublay lech tak yang ula iu tau kena ubret ubatia. Ha peneng kata ka jing sapu jong ubseng ka ba la syirkai hado kata-kata. Tirma kata-kata ula ong ngan le ayu nam tau ni kena. Utau beriu ulang tu duai nam tau ni kuan cenga duai nam tau ni kuan cenga tu in syak skor kumni uduai uni ubriu jong ublai ulang bastar uba syampang baru duai kumni sengap iri jing duai uang atrai nga angu yami ba mala syak ba uni ubsen undai yak uni kuan uberet hak ni kayem namaria ka ei ka bangam la pan pen urlong la an riusnam menta uni ubsen ulale tangha kena siklemat kutrai tu isnai namar kata habola yo ya kene ka jing sneng aya ka jing pen khia uni khna tu pen long yu kan uban yo ka jing khia sa hisien pan baulo ang amen andala kut ka jing duai ka jong tau teman basan utau briu kpa jong ta kayeng ula dam gi kho siu ula phai sho blai ula yam ula kerpat ya ka jing isnai na khmat jong turai teng wat yo turai ken hakum kita gebenta uturai ukwa ngi kumno bantep kumno bangi wat yo turai kum ki ai ke ja ka ji em jungi ki ja na ka pen baha ya ka ji em ga jonga ba jongpi ngangai skam uturai utep khamba kunun penlong ban kersyan ya ka ji em jonga ba jongpi kum pila yo snow yo tu briu an habala syapu besen ulo pai ken sho turai te gimdon kam shu ki besen don prinken mau ngi spang blai pai no sho turai ai tino ya ka ji em jongpi ai tino ya ka long rniang ga jongpi baro wanum ino ig benta baro let's see pla e yak jing syakri pla ino yo blai la bunt ligi snam ge jongpi wan pai no sho blai ka ktien jong blai kong tuwat yo trai ka ba bidang la man syam kerpa u ka ba ukan udang hajan ka ba trai udang hajan wat yo trai kerpa u dam makman jong udang ailat sa sien pat ya ka jem jonga ba jongpi bangin pai shisha sho blai ublong trai u jonga ba jongpi teng ni kum gibriu ni sakut tangha kini kisau kun ro jong jeseng kisau kun ro jong jing mani ke jongi teng ibun kam hakini ki religious duty ke mayong kini ki jing ban le ki benta ki religious duty ngila eno kenya ke ciamen siam namar kata kadau ka don kami ngiru ban pai shu blai ban wat show blai ngini eno ru teng ki religious duty jongi ban pet ya ke ciam simat jongi hak jinai jingi bat utrai pikin mau ke ai bau Jisu ong ya ka tu ka briu habu ya kendu apa kapung po Samaria hakalanong ka basau jong Yohanes kad khat ka arfulai ka ktian jong blai ka ong gumni henrei ka por kan jab akan long mentaken
Haba kinong mani belai ke shisha, kin mani ukpa haka mensiam bad haka shisha, naba ukparu uat ya ka kum kita kinong mani. Ukparu ang ujisu, ukpa jongar uat kita kinong mani. Kyo mani utrai haka donut bad haka jing shisha. Teng pisngo baka ni ka donut jongar kala syok palat. Henry lara kamdan jing shisha, pet sya ka jing shisha. Nang nungin yo iya ka jing shisha. Ka jing shisha ka bangila man i kedai, ling baka ni ka ketien ka jong oblay. Ka man ai ngi ka jing shisha. Namar ka ka batho ka ketien jong oblay. Kan long ka bit, kan long ka obiang, baka long ka bahaya ka jim jong abat jong pi. Sya skor ngan puli biang ka ketien jong oblay. Now Matthias kan long ba khatsan, ngala puli mene ka khat pa pra, ngan puli syuru renggap ba khat ba khandai. Sai singin puli biang ka ongkum ni. Kini ki brio ki wan hajan jonga dakar shintur jongki barki brom yang ada kermiang shintur jongki henry ka donut joki ka jengai nanga henry kila mani thala yanga haba kila hikai ya kerukom kibriu kum ka jing hikai kila mani thalaru yanga ong jisu haba kila hikai ya kata ka jing hikai jong kibriu kum ka jing hikai ka bashisha ngidon kaman sngotu ong jisu ka jing mani ka bashisha ka dai haka donut ba ka jing shisha ka dai ka ketien jong oblay ngalay on page pang ka jing shisha babun nak wega tayo skoi ka tayo kum nu ka ketien jong blek hikai po jong aba jong pi te kum ta nga kwa banya slok pat pi phaino sho blai ha ka jim jong pi ora pilalong gibrio phai sho blai nang pen thamai sho nang IT bau men simu trai unio man control ya ka jim jong pi lar himpat phai sho blai ru pidang don pedang jong jing artatien jong jim alino sho trai ublay udang khot pi kata ka benta kan jong trai kadang syak pi benwan so ublay wang tuan sanga kat ba pidang la kan ka bangadang hajan tuan sanga utrai khot pi ukhot yang bagian wan sejan jong trai alias jan jong trai la pidon kam just log ru pila la sia ban kontak lingba kan ke YouTube ke bang ai la pidon kam ru jing slok ni ke jing kli bobon pila ban ai shu khnang ma ngila ban ai ka ketien jong ublay po jong pi pinyok pediang si sai ka ketien jong ublay ngidon kam kan mani utrai haka donut ni tang bala hon ka donut la biang ngidon kam yo iru ya jing sisa maru jisu ulong ka jing sisa ula kran ru ya ka jing sisa ula pen iya ka jing sisa wahat yo utrai ka ba ban siam kerpat ka ba udang hajan lightly ki aka bangi pet hang ni ka baning kong ong ketien jong ublay ngidon kam ban tip ya ka jingmot jong trai ka ba ar ka long ba ngi de ban wahat yo utrai om tang ka ba penon kam kshatriya porslam ngidon kam ban wahat yo utrai kan da bangi ino ya ka lenti bamman ba ya ka jingmot bam hok na ka jim jong aba jong pi pet show tu briu kan ubahaba ula ino ya ka lenti jong trai sap shu abon ban ya slok ban kran ya uru hari ka poi por yu habau trai pha yu sen ban kesu thia yu ula phaino shu blai IT no shu blai le si ka ni ka jingja jong corona ka dai ka jing kesu thia ka jong blai ya ka jim kristan ka jong aba jong pi ba bun sin ni sngo bang long ki kristan ni la abyang ngidang ino simon ki ai ke bro hari ki dan kam ban phai na lenti bamman i ek jimut bam hok bro phai shu blai ulong trai jong jim jongi to trai nyo ka burom ba ka jing anyu to nyebu lang ka jing duai ya anyu imi ko try bi mala ai ka ni ka ketien ka jong mi atrai bi ai ablay ba baro ki ba skor yang ka ketien jong mi kenyo pediang ya ka bor ben siam jong mi ablay ba ka ketien jong mi ka lang ba shisha ablay ka ketien jong mi kenyo pendap iki ka bor ben siam blay jong mi ker khu ka long yeng ka long sam ka jong ki ker khu ka men siam jong ki le sigla jingai no atrai le singla phai no jingai na mi atrai re ai ba ka long ka burom ka jong mi atrai ba menyo pediang biang sa hisien ablay na mara atrai ka don ka lat atrai bi ki ba phai shmi dei tang kita kan kiba penret el dia khmat jomi ablay mi me ai ka jing ai ong ka tien jomi try to ai ka jing ai jomi atrai kan sop spanya ka jing jingi wei pe baro ha ka kertang ba thiang tam uji sunga duai menta ba shi bam jikut